Kakun New Trap National Awakening Movement Knam Lingbao ba Thomas Pasa Vice President Kalakentu ya kakasil satu Masjid Council ke HDC ban penteri kam daka ain persya yo poliong unong hi ba pau khmat hayong molong silong ubala khanglat iki bor ka council ban khanra trading license iki dukan ki badan ha ka building ke jong u ha ka arpotrik we yong arajar pulai ulo ong bau ba poliong ude uju ubriu ubade ka daw jong ka jingja men saw ki bor pulet na katnat enforcement wing hagis nem baladeb bat uni ubriu menta umi pau biang ban le dan bor ye ki bor ka council da ka bakan tho ba ka jingbam le mi poliong ban yekren bat ka council ha ka arpotrik we yong arajar pulai ka de ke jingle iben uba thomas ulo ong ba ka council ka de ban ujor ejahar pat pha kem yo u Katu ko jingjang menen kajan mit ka bagi district council ki la persang bani pendap ya kamram ko jongki rangkat ki enforcement te lawan yang tuju ubriu ba ki ong tau polion te ngimne ban klet ba uni uju ubriu ula permensau ya ki briu jongka enforcement hagi sinami balalam balek kajing kali bumi nengkong la jai itu kes kala dang conclusion yang itu kes haduk banda mensau sundan ki break beran hak uniform kila pen kenya ka de let's say de na kadau kajing simsting pelan ne bagi klaim sim kia ba uni bro la mi bang menta pi ngira i ba ka tu video ba udikit mo ka council pi ha mangi ong ta ngangam sim ba uni bro udikit yo sui ba titas ene ngasim ba udikit ya ka institute bodoh kawai ya kan district council hi bodoh kawai te kani kadai ke bamla ban pediang bat ngalengo hi ba balai na district council ki haban khot pi uni kini ki officers to ka council ki enforcement ki lai ban pendap e kamram ko jongki uni uwan khanglan ya ula di ban file bait daka FIR ban pun sistem yu katkum ka IPC sespa prapon reu ka bakran ba dei ban set patok ya kinu kunu kibriu kiba pentut ya kajing terekam jongu public servant te hak jing sisa kumi kini kibriu khnang bak kanum ai mensim ya kiwi pada begini peni de bor kom to te nakaliang ko jongi ngi la khamilenti ba council kan sim dagi kam gi batenge ba persak no bro maruni de ba kunchot ba ban kemudian jingok jitip jongi kitu ki bar jala ki badan dukan hak ko building jongu ki dei bana bar sudah kim dei ki bana pok meghalya takadau ngimla ban sene ki bro kum no de na kalian jongi kala dei ka pore ka council ba kum kata kanong bat ya ka an ban pentrekam hok ka khalam ka jing septing yono ru de na kalian ka jongi ngiyo isementas ni pada udah insalah dong kata bau kelembuan ni buat lau bu pon mau menen ada kelempoi but ya kan ni ka council kam dei ben penjam kwa ba kira pai dah ke betenge te mene kat kum jingi jongi haka agi lat patai ko baru ba na kaliang jongi ba titas ila krenru alor ketua city biyon hokas ke ngi kerjan sebab bakar mi kadai hendai ngi kwa ban pensyabat kena hatu kamat ke baar pada kebaikan ba kena ba kanu manra kanu no justu bakala kajing bensaw pada lene kajing ai mensi mi kene ki barjela pi nakalen jung bat tita si ong ba katu ke court order kasu ai bor yo traying bon ai wai ka jabumon bat la batharu ba kin apply ya kataka trading license na pokok CDC ban katuk order ko ong ba de ban dispose hapo sibenai tiba titas pada ila ong nak menai ong bala dak nadu aja khatsau kila apply je kata license kila ayo pi kani kalong ka let's say ka bala bakala ka high court order ka ong dispose of ka claim ong accept but ban dispose ni ban reject ya kanu dong license ni habia chaka section ka balai ki subsection nadu A hado F jongka trading by non-tribal act hakna spa san pusau na takadau kam nakaliang ka jongi ya kitu ki basong dukan hatu building ni they been reject lot baro nomor ka trading regulation hi hakna spa san pusau kat kum ka section 3A subsection B but C ngila ben reject ya kini ki trading license kiba lada ki apply ru nomor
kini ki section ni ki batai sai kedar ba lada don ukasi ubale ka ju ajai kam tengin ai henai pitip ki tu bade dukan hang tu baro ubun kasi ra tai tu ajai kam te kam shan hok shu bangin ai training license ni ki bat ki mat ki dan ni habok ka regulation ki bangila ban penon kam kat kum ka ain ban ngin khang lat ki na ban yo ya ka ani ka trade license because jingkali ki bumi menta ka long ba ka trading by non tribal khak ndai spa san busau kam dei ka ain ban generate pisai council ni hap su sai kedar bai kata kani ka ain bangin ya da ya ka jing sha kini ka khai ka pateng ka jongi ki kasi haki barjelah nata ka daw nakaliang ka jongi hi ngi dawa sai kedar bana de council ba la sai di ban khang no ikini baro kini dukan ba la ki apply ru de ban reject ba ki kat kum ka section 3A subsection ka babi ba C khnang bang kiwi ki barjela kinumyo ban khain dau thalai de council tingi khmi ilti bana ka council kan sim kami kane ban kadon sagawi bantaru kidon ki yakin ki ba hawkers ki ba dia madan mah kita khar kidon ki ba ong ba kide kinong dia madan henry ngiri ban su sai kedar ba kini ki dakhar ki ba haki nala na haki sorok ki bala shong de dukan ki kim dei shu ki hawkers kira dei ki traders bai namar habang yong hawkers ngi hap ya saka an biang mar ka an ka I definition kamut yu hawkers ka batai ba hawkers kamut utau buriu ubadi ki jingde yo jong u daga bara hakamat jong u nakawai ka jaga sakawi ka jaga ya utang yong hawkers hene sisien ba phila ker plastik phila shnas nan ki lentang ter katukala di dukan kato te haba di dukan dan kam trading license bai daga ngimdi ban suthu bakla yakin ki provision jongka an khang ba kini ki barjela kinum yo lat chini ban misuse pa degen ya ga an ke bangil adon pa hakabari ba trading regulation 1954 ngangan ong komniki biniat kila ne palat en reki pla jong ki babat ya an ki he palat na takadaw kim trikam kini ki an henry ladang iban bin kat kum ki section ki don nadok I hadok F te kita ki condition bangil abu ba hato on I ne unum I trade license kawili ka section ko ong ba swab pin I ya ka trade license pihak pe kadang jing mentoy ni em yangi la kam dan jing mentoy reject no ya ka license ko jong ki henry ngas suthu ba hadok menta kilemat judon kita ki ba penon kam hok e ni na duk istem bi blada ngira da kadon hak po ka regulation trading regulation ka rais pasan busau kyo maka des council kadon ya ka hok ban limit no ya kita ki trade license dan ko hok henry ngina file RTI po des council ka nungu teli filaju limit em judan pi kim limit nakaleng ka jung iling ra kan sai kedar bahayau hapok tan apur mo prem polo happy beli hakini teban ong bai no more trading license ladap buat apply shu pinum yo shu marka limit ngila penkut kat ku pojing ai bor jong ka an ka jong hi henry ngas balai na kaleng ka council bat kini ki bala yo bani don bentah council nak kata posnam kimle kani nga shooting yo ka daw dai ba la pisange ka ai trading license na yun yo pisa pada nyo bisa shu na ta ka daw ngaban ni ka to kintin ban ong ba teng ka kibinet jong ka khaknai spasan pusau kinep palat ndai la he plat ka pla ka bam dap shu lo ru na ta ka daw ka kiwan kini ki nong khai bana bar jela hapo re khasi jongi kum da ka boram pino ne pe ka yau mi kap shu ka yau khasi ka yau kentang ni ong hende ikap shu hende ka hayau li te ju dai ban long zero trading license hayau dai ban ayo no ru Warka an ke jongi ka syam dai bingila be ai lari kwa ban challenge kita ki bam yo license akin da chakot kimal le challenge chakot ngin se kun akot pada dagila henry ka bakam kham kong sani ba kadet councili kadai ban sim kha ke ne kam kadai ka jing khara man ka por ngi marsin khara hadin license ala wan biang la song biang
khara song biang kishe ele lalu yari iwe na takadau kini kumba pipet ka jingmi jong itu ki kharsana nang tu po apor basa kanra ka dus council ki long casual ba ki ikop batang ka body language jong ki banong oh la sagin tawan biang de kini ban khanglat no ba dei su ban ailan ya kini ki barjalang ki ban wan ban sim ya ba khai pateng jong khasi ki bawan pen khamnya pada ya besar pi na kaleng jong i ya kata hi ada ki bun snam hi ada jutho bun teli ki sti ka la ka do ba ka license ka apply di dekawe nomor kador kan ka jong pi kat kum ka amendment bawan ra how arja ka khandai ru ki change ka dor de kini pada ki barjela ki kham selak ban kham penduna tai by trading license de ki peni by dukan baret anda ki dia pada laki laka tekan ni kadika benta juga dis council ban verify ban check iyo ibarat berim lap lut marka bar pada penza pet bah kini ki dukan juga bar jela kham tam i dukan ibarat kitab ki sentek ki pipe ki bu saru sabar surau ki benda siapa kan ini ki bu saru sabar dukan ibarat bah tiya katu pada kau wan ra kai kawan ra ya kajing khamnya kajing wit ki pedestrian ki nong ya lenti te kanir ko de beta jong ka dis council hi ba kancim khia ba ka an kadi menteri kampura ba tang khandiat ru mei ban lai khanang ba ki wei kin ki bar jela kin senran ya ka dis council but kanwan kajing penyek bet ya lenti ya ki yo ki hat ki jaka ki dukan ter mar ki pai ba ki ban su thu wa ka ain ka ongkum no kani ka trading my non tribal regulation ka kena pasan pusau ka section 3A ka subsection A ka district council ka ban pen ba utu unong apply ka license ula don license lupa ni em ya kiwi jat kam pada nomor don ki barjela ki bodon license sausan tali mulut bat kini te la ula don da kiwi pada ki license ya kawai pada kar kom khai dei ban ai su igane ka babi pada ko ba haban pet shaban ai license hato la don em ki khasi ki bala tre gane jat kam ki banang ban tre gane jat kam ki bala ban tre gane jat kam la don ki khasi dei ban ai su ya ka license ka basi pada ka batai ba ladang ai license ya kini ki barjela kawara jumentoy ne em ki khasi pada la kam don kono ka jumentoy ngim dei ban ai license ni kini ka badi pada kaong ba habban pet ba utwa ubar jelau ba apply ke license udai permanent resident jongka district ne umdei na nang ta pada ka ba i kaong ba kino ki application license ba kini ki wanra habban pet ba kilayo NOC ne am na kasinong bat naka dorbar jong kasinong lada kimpat yo kimla re ban issue ya kata ka license kini bar jela nang ta ka ba khadu pada kaong ba shop pin I license pet ba kini ki barjela ki don ne mi kata ka police verification ni kita ki kendon ki ba hakaji i jongai ki bla biang ni lagi bot renti kenang ba kan singai ka khai ka pateng ka jongi hindai la yakini ki angin bot te kalong ka ba jenjar ba pemana nuk sangai pi kadang kedukan di diary bade sha bade jingbam jong dokar kerja council kalai license dengan ada ya kan punya section kabong bangin hapet kawarak jumentoy yu kasih tang ini kelina kajing don jong ni diary kawarak jumentoy yu kasih kam don kono jumentoy kaditang ka jinglek besar cung uyok kamai hari yang kasih don jumentoy ai lalu base kat kong betul section 3A subsection C bakam don jumentoy yang ni lah dia benar cakap ya license ko jongki Henry kajing kalong ba haduk mentar ko borom tang susi katrit hang the apa dis council hi kalong katrit ban kamai pisah dis council dei ban ya dai khi ka pateng jong ki khasi ki jongi bat ya kini la dan kampan penkala mardor wut ladang idang kwa ba ki khasi ki jongi kin roy kin yo men sim ban sengkam seng jam ha ka rila jong itai yo kam yo jam ka dai takra ong pi ka dai ri unong trairu dokar sudah ngam i bagi tabri khasi tamut kam don jung mentoy employment wise
te jing mun toy ta khoi ko suba ka taro kam dan nak ta kada ba bun ba ngin pet ba kini gi dukan ki ba yo license ru kim dan kata ka jing mun toy yang ngi khasi nak ta kada ka long be ai ka tung dengan section ban ai license ye kiru bat ladang ibu nerti ne ka ai de ban cancel ka license jong ki ba